Mentak sehingga kendai teruk yang arjar apendrio menteri rangba kejelau kondat kia sang mau lokat banyak keren ya ki master role bat hakni kecing kendo na kaliang jong ko all Meghalaya master role union layalam dau ba kro pariat habakran hakilat pathai kubor hadin kecing kendo ya menteri rangba unang aibot ke all Meghalaya master role union ba kro luang bana kaliang jong ki kilapan sengau ha menteri rangba ya kecing penpena sarkar na katanat personal bat kiwe kitanat sarkar. Ulaya thua bahagan ya kejing ya kendo menteri rangba kejelau lo ai kejing keluar ba unsa penbet ya baro kitanat sarkar ha kejela Meghalaya bakin board ya kejing betha bat imat kedon kejing bom ya biang ha kejing aya kejing tip. Hendrai mentau unsa penbet ba baro ki bakli ya kitanat sarkar kin haban board renti kat kum kejing penbena sarkar. Ha kene kejing keren kila banjur ba sarkar kedai ban kentiu ya kebai bela arsen ha kasisnem kata ha kasitrik ya yong bat sitrik risau ha kabaya de bat kejing penkiu ya kebai bela onsa penmi ya ke hukum ha kini kisni ha kabaya de bat kerta syong thai kedang long klumar lapen kan ma ba hausnam ar hajar kendai ulat kejela ula penmi ya kejing penbena ba ki master role kin syong thai ha kerta keban repusan hendrai kitanat per jong ke sarkar ki pensyong thai no ya ki master role ha kerta kebesan pau pra klam dadan keno kejing penbena sarkar ha baya de bat kene unsa khat ya kejing lang jong kitanat sarkar ha kini kisngi tika jinga kando menta kadai kaba long constructive ha berkabas ngotanat nama nagaliang chief minister u adamet ya kata ka jing slim man pentrai kam ya ka e ka bangi demand te kawai nagata kalong ba UCM ka jinga karan ong hiba kadon ka jing talat hakaling officers namar ba ka bai bangi pan ka bangi karpan kila don lupa ki notification ki order ki bila issue ka government khamtam he jinga dai bat ka VDA pisa ka ba ki dai bat pen ki bala belasngi arsin system kada ka stuk April bat ka stuk October kani kala don lupa tamanta ka singa kani ka jinga kando ula adamet ya kata ka jing talat mar ki islam ban issue ya ka order menta kani ka bai belasngi ka jong April te kani kin sepenmi hakani ki sngi banwan taka jinga dai bat ka banta ka ba retirement age ka ba dai ban chong thai ki master ki bamdan ka jing seo kamdan ka pension benefit financially halor kani ka dan jing kulmar ba ga governor la approve ajar kandai ba dai ban chong thai ki master hapo 100% snem namar kamdan jing seo te han menne ki da ekren la pan jing shain u na ka leng ka jong ong i kani ka banta un examen un pet namar ba kadan ka jing punkulmar had ka leng ki head of department bagi dai bagi master dai ban chong thai san pu phra namar ki don ki dai ki nong trai sarkar ni ngaleng ga jongi la krancha chief minister baki master role ki dai ki batrai belasngi ki sew ki manlagasngi tama ga sarkar ka aisen chi banan u master balai trai u yo pisa to ka sngila umlai trai u do pisa ngata ka da dai government employees tahlor ka ni to ongun sa examen ang dai ban rasnem ban chong thai ki master role sagawai ngi ong yu baga ki master kem don jing seo anda kila chong thaj anak chong thaj ki chong thaj kim to don jing seo ina ka sarkar te hakalor kan ni to un sa ya karen biang hakini hiki sngi un sakhat biang ka meeting haka bangin ya karen nangta hajinga dai pat bat ka banta jong kini ki RCW ka dai ka baga sarkar Meghalaya nu banai December jong snem bala dep kala chong cabinet ban review biang ya kata ka Meghalaya regular casual worker scheme kanai funeral halor kani ka cabinet kala de brai ba ya kani ka scheme ka de ban trai kam kumba kalong baro i master bla trai palat i spesnum ka de ban yo nang taga ba ar la dan ki vacancy vacant post itu ki bala long senior kum ki RCW kila de ba shabak chong thai de ban yo group D post ki pion chukida te halor kani te ong ba uyatho ingi andagi yakran badu ong unsa ai ben ke instruction kadon ka jing duna ka jing talat hakinong trai sarkar bat ki head of department ban pentri kam yakani namar bakem don ki rules mentagi la issue ki rules nalorang taro kadon ka waipat ka jing ba hakinong trai masterol ha ka tanat jong kam department of textile kata ka mo horticulture sorry ka agriculture ka weaving ka handloom kiyo tulom ki trai managasngi inre kiyo ka bainong sisnem temene ya kerana you kata ukul dit orang kadan saya kum kita tong wan phone ki finance department phone ki department ki director jangka textile tabakon kila ekran kadan sisa to pelpa ko jing sngau si ong ka kani kam dai ban long namar ka order ula issue ka por bolong kum chief minister ha ka
sarkar bararim ula ai ga order ba barok head of department kilai ban somen ki kateng jong ki masterol sya ga sarkar sya ga finance khnang ba kin ai ya ga fund allocation lai banai haswa ban kut ubunai nang takadaw kendan ki kateng jong ki masterol hari de nang to pat kanyan ka jing sio kamdon ka jing duna talor kan ni temulu ong kamdon ka jing betrai kam hok i kan ni ka order te nakaleng jong u CM upan pa ka jing sio dio halor kan ni namar ge dei ong bagi masterol ge dei ki pillar manta kinong irap ki bajantam na do ki officers hado ki surok ni kita te kini ka jing karen menta ka singi kalong ba haji ge dei bat ki EPF ka wai ka ba government of India CM ula admin uang ba government of India ka ai ka order ba barro kinong try balance ni kalong government ne kasing government ber private kidai ban kan thup apa ka EPF kalong employee provident fund kini kidai ban yo nong ki masterol te halor kani ukandit ba hame khaliam padon tagaleng ga jongi ngila dep tho yu gila pan i ga jing tho ba ga nagaleng jong commercial rate jong regional office ro kila ai ga jing tho so chief secretary na do nusne mala dem te halor kani ka banta ki EPF te ka VDA ka bagi day ban pentri kam next week April kini barno ki bagi karam ta sngi uang ba up hakini ki sningin issue no instruction but ka order ya barno ki head of department ba kin pentri kam hok ya ki ai ki baka sarkar lang ba ka department labor ka finance ka personal la issue man na kapor tahlor kini ki ai ro mat in ka leng ka jongi ong yu chimester day ban implement hakani hibna April lada gumle abuni hibna April nilai thoyu menta ngilong temporary suspense ya agitation jongi ke gidei ban song hamar pharan tangga dawu khon lada umle apo nu hibna April kajing ye khi kan long habar ge district headquarters jong Meghalaya ki master kimban se gidei ki barita minong tre kalam ai to em wong yingi bi sakini gini gisni kan mina teula entrance ya ki officers ki ba attach badu te baun kin follow ni bat ki teula ai ro kajingi ta ong to ye tre lang ni kini kin fit ta meeting kan salong biang hakini ke last week jong na April ni kermen ba ki ai ki ba kren CM halor ni pedeng ro ikata kajing ong ju ka dan ha ka dan kajing duna kajing talan tementa un streamline biang sasisen ya barro ki department hajinga dai bat ki ba engage ya ki masterol bat ki wai pat ki nong tribal last week bar government